Kajimpuliana ki kam jong ki apostol kalanong kabakhatway kadukod arpuway hadu arpuan riu bad kalanong kabakhat lai kadukod iway hadu lai kabor utray kaladon bad ki bad shipun ba ki briu kilangen bad kilaphai sha utray kakubor shipang kane kalapoy sha kabalang ha Jerusalem kumta kilapha ya Barnabas sha Antioch haba ula poi bad ula yoi katno ublei ula kerku ya kibriu ula smobha bad ula kentu yaki baro ban yai ne scam ha utrai da kado nu jonki baro Barnabas ula long ubriu ubabha ubadap da umensim bukhuj bad kajingen bad bun ba kibriu kila yasno sha utrai nangta Barnabas ula led shatarsos banwat ya usolus anda ula shem yu ula wan yelam yu sha Antioch baro shisnem kenti kine arngon kila ya kendu ya kibriu jong kabalang bat kila hikai shibun upat ba deha Antioch baya kisenran lakhot ningkong Kristan ha kabalang kabaha Antioch ladan kattu kat ningon kinong yathu lupa bat kinong hikai Barnabas Simeon balakhot ubayong Lucius Nakirini Umanian ya ubala pensan penramba bat Herod Tetrarch bat Solus katba kidangde ya kanyam karukom ya utrai bat kiasha jingin umensim bukhun ulaong haki to pen kirpang nakabenta jonga ya Barnabas bat Solus pakinle yaga kam kabangalamang na kabenta chongki kila sha jingen bad kila duai kila bu yala kikti halor jongki nangta kila phano yaki kaktin jong utrai kasam khandai phupra kadkhot iwei hadu Henry durwai kajirwai bathemai ha utrai naba ule ki kamphela kak sankti bukhu chungu kala pen job yu utrai ula pen bna yela ka jing job ula pen pau yela ka jing le hok hakmat ki jai pen riu hala ka jing ek bayai ne ula bat yela ka kular ya ka ying Israel na bakut shabakut ka perthei kila yu I ya ka bor ba pen em ublei chungi to ya risa jam ha utrai phi ka perthei baro token hoi da gajinkmen bat durwai yaro ya utrai da kadui tara bat gajinken ud da kituroi bat karong sing do ya risa jam hakmat usim utrai ka gospel kat kum Matthews kalanong ka bashipho kadkhodin yo hadu khatlai khi len batu yalam kahima ublei kalajan do pen kon yaki bapang pen em ya ki bayam pen khun ya ki basanyang nengkon be no ya ki sun phila yo e phiru do ai e what thepsia rupa nipisa tingka e ha ki saipan jompi wadra pla habale jile lemne artli ki sopti lemne ki duty lemne udingdu nabaga day ya unong tray banyo la kabam haba phipoi ha kanong ba ni nongren to wat ya ubriu ubaphila banshanya batu sa batu hadu baphin dami nakata kajaga haba phirung ha kanu kaying to ong kajingsuk hapi lada ki ba haying kilong ki baben kajingker khu jongphi kansa lada kim long ki baben kajingker khu kan phai biang shapi ka gospel jong utrai